Ai jubab ka ri Israel ïa ka ri Iran lyngba ki missile jong ka sha ki jaka shipai ka ri Iran. Hapdeng ki jingkhih phaloh kiba bun rukom ha kine ki sngi lyngba ka jingïapynibor ba markylliang hapdeng kiba bun ki bynta ka pyrthei, kumba ngi la sakhi hi da la ki jong ki khmat ïa kaei kaba la jia bad ïa kaei kaba long. Bad wat lada ngim lah ban don hi da la ka jong ka met jong ngi ha kita ki jaka ba la jia, hynrei ha kine ki sngi ka long thik kumba don lang ha kano kano ka jaka kaba la jia, khamtam ka jingïakyrwit ne ka jingïaleh kaba markylliang namar ka jingstet palat ki bor ai jingtip kaba la pynlong ïa ngi kiba shu peit lorni bad ap kaei kaban jia bad ba ngin ïoh jingtip kloi tang hapdeng da ki minit bad ki kynta ïa kano kano ka jingjia kaba la jia ha ki bynta jong kane ka sla pyrthei. Kiba bun ki ri ka pyrthei ki la shu ap kmang ba hato ka ri Israel kan jubab ne em ïa ka jingthombor jong ka ri Iran lyngba ki missile jong ka da ki spah tylli sha ka ri Israel ha ka 1 tarik u bnai October mynta u snem, kaba la pynlong ba kan don ka jingjot bad pra ki katto katne ki bynta jong ka ri Israel ha katei ka jingshah ther missile ha ka ri Iran. Haba pyrshang ban tih bniah napoh jong ka ri Israel halor katei ka jingjia hapdeng jong kine ki sngi ba la dep, ka la shu sngap beit jar jar khlem kano kano ka jingpynphai kylliang sha ka ri Iran. Hynrei ka la shu ai jingtip ba ka Iran kan samad ïa la ka jong ka nongkylliang ha kawei ka sngi. Haba ngam jylliew shuh shuh la ïoh jingtip ba balei ka ri Israel kam shym la pynphai halor katei ka jingleh jong ka ri Iran. Ka long ba na ka liang ka tnat syntiat jong ka bad ruh de na ka liang ki shipai ka ri Israel ki la hap ban pyrkhat janai bha hashwa ban pynphai kylliang namar ki tip shai ba lada kin pynphai mardor, ka ri Iran ruh kan sa bom biang da ki missile jong ka sha ki bynta jong ka ri Israel. Bad ka dei na kane ka daw ba ka ri Israel ka la pynlong shuwa ïa ka ba kin ïa pyrkhat bad shibun ki jingïalang bad ki khlieh nongsynshar jong ka bad ki shipai ruh de bad ki bor syntiat jong ka ba kumno ban pynkhreh janai bha ba hadien habud kan ym wanrah ïa ka jingsohsat bad ka jingjot ïa la ka jong ka ri, khamtam ïa ki mynsiem briew hi baroh kawei. Dang ha kane ka taïew ba la dep la ïoh jingtip ba ki la don ki katto katne ki riew arsap napoh ka ri Israel kiba la pyllait tuh ïa ka jingïapyrkhat ne ki plan jong ka ri Israel kumno ban bom kylliang ïa ka ri Iran. Bad ïoh lehse dei na kane ka jinglait tuh jong kitei ki plan kaba la pynlong ïa ka ri Israel ba kam shym la ap shuh ïa ka por kaba biang. Ïoh lehse kiei kiei baroh kin fail noh. Bad dei mynnin ka miet hi ki shipai ka Israel ki la pynlong ïa ka jingkyrwit jong ka, kata ban bom ïa ki jaka ba kyrpang ki shipai ka Iran, ha kaba la pynlong ïa ka Iran hi baroh kawei ba kan khynñiuh bad sawa sa tang da ki siren bad ka jingbthei ki missile ha suiñ bad ha khyndew lyngba ka jingkyrwit napoh ka ri Israel. Lah ban ong hangne ba kumba ka ri Israel ka la kren shai ba ka Iran kan sa ïoh la ka nongkylliang jong ka, mynta ka la mad shisha ïa kaei kaba ka la kwah, ïa kaba sngewdap. Haba pyllait jingtip na ka liang ka ri Iran ka la kam ba kiba bun na kitei ki missile ka ri Israel ki la bthei noh tang ha shiteng suiñ. Namar ka jinglah ki bor ka Iran ban ïada lyngba ki bor ba khlaiñ bor ba na suiñ jong ka ban pynbthei noh ïa ki. Hynrei ki la pyntip ruh ba la shu don katto katne ka jingjot kaba malu mala, ha kaba katto katne ki missile ym lah shuh ban teh lakam. Bad ruh ka ri Iran ka la kren shai biang ba ka ri Israel kan sa mad biang sa ïa kawei pat ka jingshah ther kaban kham palat shuh shuh lyngba ki bor shipai ba khlaiñ bor jong ka Iran. Haba pyntip pat na ka liang ki bor shipai ka Israel ki la ong ba ki la pyndep ïa la ki jingkular kumba ki la rai ban pynphai kylliang sha ka ri Iran. Bad ruh de na ka liang ki bor shipai ka Israel ki la ong ba kin sa nang ai jingtip shuh shuh halor katei ka jingleit ther kylla sha ki bynta jong ka Iran, ba haduh katno ki la ïoh ban pynjot bad pynpra ïa ki bynta jong katei ka ri Iran.